Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka Kynhun Rwai belatip kum ki Umpohliew kalayo ban Korea ka nam Lahduh ha ka Jingïakob Rwai Kynhun bala pelong dah ka senjuk seng samlash nong Pyndengumïong ha ka Jingïakob bat ka District Commerce and Industry Center ka West Hills District. Yakni Jingïakob Rwai Kynhun la pelong ha ka arpsantre uluber ha japsan ha Tirat Singh Memorial Hall Pyndengumïong Mairang ka badairu ka ngikut jong ka District Level Industrial Exhibition ka ba arsngi ya ka bala pelong dah ka office jong ka District Commerce and Industry Center ka West Hills District. Shushu akni Jingïakob Rwai ya ka kerdan baar bat balai layo ra dah ka Kynhun denjat bat ka Kynhun shiroj. Bat baru ki Kynhun ki bela job akni Jingïakob Rwai ki layo pediang ya ka khusnam dah ka song pisa bat ki jing ai so bah dah ki tiar bala shnahi dah ki nong seng kam la jong ki bela wan ban shimenta ha ka exhibition. Himanong cloud, we cut south,